Agar ni video ini pej hakano korkom bagi bedon jingim hasla pertai kin saja arngai kat kum kejing batai jong ki scientist. Parlok lada don napdeng jungki ki bakwa ban Christian lem ya gani channel wat klet ban subscribe. Bat lada don napdeng jungpi ki bas geu tenat ya gani video wat klet ban like. Menta hakani video ini pej tang kumba arteli ba hakano korkom ki bedon jingim hasla pertai kin saja arngai no kat kum kejing batai jong ki scientist. Kebanang kong kejing wan hap jong ki ken jamau na sun meneng. Tegane ka ba khamma ya ka perthai ka bang syong isa namar kat kum kejing batai jong ki scientist ki ong ba kini ken jamau ki man la ka por sya ka perthai ki jongi. Kejing wan hap jong kini ki ken jamau kala ban kata ya ki badon jingim hasla perthai. Kat kum kejing yo jing khen na ki scientist ki ong ki ken jamau ki hap shasla perthai da ki peu bat ki spa tali man lau snem. Kat kum kejing yo jing khen na du snem khat khandai spa adu snem arah jar khatra kejing don jong kini ken jamau ki ba wan hap shasla perthai kila kot syaka jar spa prapeu tali. Uken jamau ubahe tam na baro ki mau ki bawan hap shasla perthai ulawan hap haki arspa lene laispa billions nam but day ka jingwan hap jong neu kenja mau kabala pendu jaj ya ki merat dinosaur but kat kum ka jing bata jong ki scientist kumba nyau peu persen ki badon jing em kilaja arngai ha kata kapor but kadai ka jingwan hap jong neu kenja mau kabala pendu no ya ka mesozoic ira lane ka juk jong ki merat barat ba ki bahe punsha ban ki merat ki ba benta hadu benta ki scientist ki tangwan kumno ban yada ya ki jingwan hap jong ki ne ki kenja mau ki ba khamhe shasla prthai ban ngi kerben ba shisin kasni ki scientist kin sayo ya kini gitiar banyada naga jingwan hap jong kini ki kenja mau ki bakam he shasla perthai te mentang ini pej sa ka baar kadai shwa ba kasngi kan sayap kasngi ka ba ai jing shai ka ba ai jing shit ka ba pen internet ya ka mai maryang ya ka saudong sakun bat ka ba ai jingim ya barok ki kenja badon jingim hasla perthai kat kum gajing bata jong ki scientist shisin gasni kan sayap no shwa bagane gasni kan sayap no kan saja gajingja ka bashir khai hasla perthai bat kum juru habaro ko wei ka solar system bat dei hagane ga por la tip kerteng ya gasni kum ka red giant hagane ga por ka jing khluj jong gasni kan sa jurbha shabapalat bat kan sa khamhe ban ya gasni ka bamenta bat ka basngeusi kalong ba hagani gapor barok ki badon jingim hasla perthai kin saja arngai omtang hasla perthai henry ki metneng ki badon hapo jong ka solar system ki hapan ai kublai khaddu ya mercury bat venus namar kini artli ki planet katkum ka jing bata jong ki scientist kin saja arngai hagane kapor namar ka jing khluj palat jong ka sngi perlok namar kane kan saja hakisan lani ki henriu billions nem ki bat sawan namar katkum ka jing bata jong ki scientist ki ong ba kasngi kan sayap no haki henyau lane shipeu billions nem ki ban sawan henrai karta jong ka sngi katkum ka jing athu ka jong ki kadang don tangkumba sau point henriu billions nem Kemudian sebelumnya kejeng pelaj por jong piban page ya kan video